Karibhoy district kadai ka way na ki district hapo ka jala Meghalaya ka babubon kinong sungsnong kiim hakarep karyang bat hakatung katep hawapoy ko hamingidan ko hawat kadai ka jingsuk bat ka jingkemen laru ben kadau bagane kadai ka ayom ka baki paiba anong rep kilas dang papen kre ya katung katep la kadai hakilang ka pentor lane hakilang kalum la banlan bagi nong sungsnong Haribhoy district kita kibang syania ya kam ha ka rep karyang wat la katto ka ne gila tre gila kta da ka kam khayi pateng bat ki kam sarkar henry la banong ba ki babon hi kam tam ha shnong ki bakham kendong bat ha kendong kidang syania ila ka jong jingem ha ka kam rep kam riang na ka jing bom dan shu jong ka jing maramot bat ka jing penthmai ya kinala pentuj ki bala syana nadu ki post nem ki ba menswa ki badan ha ka thain pathar khma Haribhoy district ki ba ka ne ka thain ga yo jingerap na ka sarkar menta kim long shu ban panan kam pat la shu ban pania ye ko syaki cakatrai kinong ilam shinong gila pan pau ya ka jing sokhya namar ki pai ba nong rap kila syam jenjar bha ban rap kham tam ha gi banai terkhong namar ka jing duna jong ko ha ki caka ki baki thong gi tab bat ke ni kalawan ra ya ka jing e ka bakrau bat ka jing du nong ka bakrau badang alap sisai ka jing orpait jo kinala bagala shu padan kam de kipait ban join hangtai kum kinong sungsnong ki badon ka jing kikli na ka banta ka jing mentoy jong kinong sungsnong hapo jong ka snong pathar khma ka jing don jong ka irrigation canal hapo jong ka snong pathar khma nadu kipor ki ba menswa ha ki life house nam menswa kalalong ka jing rap ka bakrau ye kinong rep hapo jong ka snong pathar khma ki bakwa ban rep ya ka jing rep ka ba ha ki por telang ka jing don jong ka ne ka irrigation canal ka lai rap ha ki to kipor henre na ka dau ba ka ne ka irrigation canal ka balasna nadu kitu ki feus nam ki baman swa hadu menta ka sarkar ka klem sim khia ban penbha lani ban marmot yaki watla ka jingdu kalalong habaro silinter jong kane ka irrigation canal kumta kalalong ka jingdu ka bakrau yaki nongrep hapo jong ka snong pathar khma ni yoi bakidon ki jaka ki ba ka jingdu jong ka irrigation canal kalalong sabapalat ka ba ka kamla asu ban poi saka jaka ba mu ban penpoi ya ka na kata kadau ba menta kane ka jingdon jong kane ka irrigation canal kalalong penban ka jing isi ka jing isaimet namar ba kamwandur syu kumba ka julong menswa bat kala pendu nong ya kinong re bat kumju ru ka jing du mensim na kamda kalawai jong ka snong ka thau ni kermen balada ka sarkar ka simkhia banwan ra ya ka skim ka bathmai ban repair ne ban maramot no ya kane ka irrigation kanal kanong ka jing rap ka bakrau ya kinong rep hapo jong ka snong pathar khma kini kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbish laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwe kendai ndrugiwe arnyo lai